Ka jingpynkhreh ïa ka aïom lehkmen ki heprit ne ka lympung ki khynnah seng Khasi Seiñ Raij kaba 21 ka la ïaid shah shait ha madan Nohsiang ha ka shnong Tuber Sohshrieh, East Jaintia Hills District. Kane ka jingpynkhreh pynkhrum ka long naduh ka jingshna pynbha pynmiat ïa ka surok ban leit shaduh jaka pynlong lympung, ka jingshna ïa ka rynsan bad ka jingïatreilang jong ki paidbah ban ai rong bad pynkhuid pynsuba ïa ki lynti syngkien. Kane ka lympung ki khynnah seng Khasi Seiñ Raij kan long ha ki ar sngi lynter, kata ha ka 17 tarik bad 18 tarik Kyllalyngkot halor ka phang Ha la rympei byntei ïa ka lawei. U Dolloi ka Elaka Jowai Ma Puramon Kynjing, uba dei ruh u President ka lympung ki khynnah seng Khasi Seiñ Raij, haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 15 tarik Kyllalyngkot u la ong, kane ka dei ka sien kaba ar ba la pynlong ïa ka lympung ki khynnah seng Khasi Seiñ Raij hapoh ka thaiñ East Jaintia Hills District. U kyrmen lyngba ka jingïatreilang jong ki nongïalam bapher bapher kiba don ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum, kane ka lympung kan long kaba shongkhia shongkun bad kaba iphuh iphieng. U la ong ruh ba ka jingthmu jong kane ka lympung ka long ban pynkmen pynsngewbha ïa ki khynnah bad ruh ban pynshlur ïa ki ban pynpaw pyrthei ïa ka sap ka phong naduh ka sap rwai sap shad kumjuh ki riam ki beit, ki jingkup jingdeng tynrai ryngkat ka jingkren jingkhana. Haba ïadei bad ka lynti syngkien, u Dolloi u la pyntip ba la pynkhreh kyrpang tang kawei ka surok one way kaba baroh ki kali kin rung na jan ka duwan Seiñ Raij Tuber Sohshrieh. Namar ba ka lympung ka long harud ka surok bah kaba jngai 15 kilometer na Jowai, kumta u Dolloi u la kyrpad ïa ki nongwan sha ka lympung ban wan shuwa ka por khnang ban lait na kano kano ka jingthut ha ka leit ka wan. U la kyntu ruh ïa baroh ban ym bret pathar ïa ki plastik ne ki song jingbam kiba pynjakhlia ïa ki lynti syngkien bad ktah ïa ka mariang. Ane ka sngi, ka sngi kawa u pynah pynsngew ïa baroh ki khon ki riat jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum ba ka lympung khynnah kawa 21 u man ko hapoh ka Seiñ Raij shnong Tuber Sohshrieh kawa em hapoh East Jaintia Hills. Ka surok na Jowai ymtoh kawa jngai, kawa ka kam ba mala em ka thaw surok 15 kilometer ïa na Jowai. Kawa ka thaw pynman ïa ka lympung man ka thaw kawa em ha rud shnong. Kawa em surok kawa da pynkhreh kyrpang na bynta jong kane ka lympung. Kawa thaw psiah u man ka na jan jong duwan jong ka Seiñ Raij Tuber Sohshrieh, u mih sha ba kut jong ka shnong. Ym em ka jingpynkhreh ïa na bynta wa pdiang ïa kiwan kiwan kiwa u em ka car pass. Hynrei em ïa ka jingpynkhreh kyrpang wa kiwan kiwan ki wan shuwa por u ïoh ki buh kari hajan thaw man lympung. Katwa kiwa wan hadien u ïoh ki ha kajuh ka thaw tang wa rap jngai na ka thaw man lympung kajang. Ram te buh ki jingkyrpad waroh ki kari ki wan sha kane ka lympung. Kawa ym hap ïa buh kari ki harud surok, da em ki thaw ka pynkhreh kyrpang. Ïa bha ka man wi u surok thaw psiah na ka wi dang ka luti, u mih na ka wi dang ka luti. Khut lang ïa em ka jingkhreh lang chirup wa i pla jong ka dorbar shnong Tuber Sohshrieh. Kane ka lympung kawa 21 toh ka lympung kawa hadien kawa dep manda slem bha shapoh East Jaintia. Man ka sien kawa ar, kawa kyrmen skhem ïa lyngba hi ka jingïakhreh lang jong ki nongïalam kiwa pher kiwa pher kiwa em ha kylleng ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum, wa wanrah ïa kane ka lympung kawa 21, ka lympung kawa shongkhia shongkun, kawa phuh kawa phieng. Ha kane ka lympung toh ka jingpynkut ïa ka tamasa lehkmen jong ki khynnah kane ki heprit kiwa da pynman ïa naduh ka taïaw bnai December, taïaw nyngkong jong bnai December, da kut ka ha ka bnai khadduh jong bnai December. Katwa ha kane ka sngi kawa ar toh ka sngi kawa pynkut ïa ka jinglehkmen jong ki khynnah. Kawa ïa pynïoh ki ïa ki sap ki phong, ki riam ki beit, ki kup ki deiñ, kamjooh leh i klam i kyrpang jong ki khynnah. Ka lympung jong ki khynnah, na bynta ki khynnah, kawa pynkhreh kam leh da ki khynnah, da i man ïa i kam ki nongïalam. Ka lympung sdang ka naduh ka 17 tarik, ha i por 1 baje sngi. Wei wa u kut ka 18 tarik, wa sdang da por 10 baje. Ka nangta em ka jingkyrpad jur ïa waroh, wa ka toh ka lympung man ka harud jong ka surok. Katba ïa wa lah wa ki nongwan sha ka lympung wan ki shuwa i por, khnang u leh pynthut ïa jinglai beit jong ka lympung, kamjooh leh ïa u suk hi ïa phi ki nongwan waroh. Kawei ka jingkyrpad ïa waroh ki wan sha ka lympung wa sngewbha ham pyntaroi ïa kane ka thaw jong ka shnong Tuber Sohshrieh. Lada wan noh phi ïa ki plastik, lane noh phi ïa ki jingbam tiar kiba dep song bam phi, kiba ktah ïa ka Bei Rymaw, ne ba ka jinghikai yong i ïa ki khynnah to u sumar ïa ka Bei Rymaw, ka dang te kwah lang i ïa baroh wa ïa kreh lang ne bynta wa pynkhuid ïa ini thaw, te ym hoi pyntroi ha wa wan sha ka lympung. I nguh ïa U Blai wa ïa luti baroh ki nongpynlai chnong, ki nongpynlai raid, ki khon yong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum, ïoh kamwa da khreh ïa kane ka lympung, u ma ka lympung ku e jingkyrkhu ïa ki symbe yong ka jaitbru, lem ba ki khynnah ki u man ka pateng yong ka jaitbru yong i. Khublei shibun, ka lympung wa 21, ka wa suk ka kmen ïa baroh. Khublei shibun, shi hajar. U Waheh Shnong ka Tuber Sohshrieh Ma Larbang bad President Seiñraij Shnong Tuber Sohshrieh Ram Muruh ki la pynpaw ka jingkmen namar ka jinglah ban pynlong ïa ka lympung ki khynnah hapoh ka shnong Tuber Sohshrieh. Ki la ïoh shibun ki jingmyntoi na ki tnat treikam sorkar bapher, kynthup ka surok, ka bording, ka um, nalor kiwei kiwei ki lad jingmyntoi. Na liang yong i kam ka chnong, pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blai, u ïoh i shem kam kani ka lad, ha jingtoh wa ye wanrah ïa kani ka lympung yong ki khynnah ha kani ka chnong ka thaw yong i. Te i na liang yong ka chnong dap i dei mynsiem wa sngewkmen, ïoh shibun ki jingmyntoi, kam ong ruh surok, ki bun jait ki skim da ïoh i mo. Te sngewnguh ïa U Blai wa da ïalam luti wa i, te da ïoh i kini ki jingmyntoi hapoh ka chnong ka thaw. Te na liang yong i ka chnong ka thaw, heini por pynpaw cha phi ki paidbah, khut wer ïa phi wa u ïa wan cha kani ka lympung yong i. Te ha juh i por leh dei wa pynpaw ïa phi wa na liang yong i ka chnong ka thaw, ym em inu inu i bynta i wa wit hapoh ka chnong ka thaw. I pdiang sngewbha ïa phi ki lok ki jor Khasi Jaiñtia, wan cha kani ka chnong ka thaw yong i. Pdiang ïa phi dei burom i wa maya ïa phi, kam phi da wan phi cha kani ka chnong ka thaw yong i. I leh pdiang sngewbha ïa phi. Ha juh i por leh phi leh wan phi cha kani ka chnong ka thaw yong i. Em te mynsiem ïa kreh lang i, la heini ni bynta ïoh ïa chem leh ki department ïoh i na liang yong ka PHE leh em hi. Te ha juh i por na ki office yong ka light ïoh i, ki post light ïoh ïoh di khmat yong phi, te sakhi lang heini, te jing ki kamjooh shibun hi ïoh i jingmyntoi. Pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad wa ai ïa ngi ka met ka phad, ka bakoi bakhiah mynta ka sngi, ïa don lang hangne baroh khoit. Ngi ai khublei ïa baroh ba ïa pra ïa ba ïa don hangne. Kamjooh ïa U Blei Trai Kynrad ba ai ïa ngi ka met ka phad, ka bakoi bakhiah. Te na liang jong ngi ka chnong bad ka Seiñraij Shnong hi baroh kawei, ngi la shimti ïa kani ka lympung naduh mynhynnin snem ban shim ïa kani ka lympung ban don ha kani ka chnong jong ngi. Te ngi dap da ka jingsngewkmen baroh khoit ban ïoh lad ban ïa shem ha kani ka bynta. Te na ka liang ka Seiñraij Shnong jong ngi, ngi khot ngi wer ïa ki para doh para snam kiba ïa don bynta lang ha kani ka chnong jong ngi. Te ngi kyrpad ïa ki ban ym dei ban tieng ban smiej na ka bynta ka bam ka dih, na ka bynta ka jaka sah jaka shong ha kani ka chnong jong ngi. Te ngi kyrpad ïa ki nongsah delegate ba ki dei ban wan da ka bynta kaba ki sngewhun sngewsuk ban ïa don bynta lang chirup, ban ïa tei lang na ka bynta ka kam bha kam miat ha kani ka chnong jong ngi. Te ngi pynkhreh hi na ka bynta ka chnong jong ngi ïa ka bam ka dih, na ka bynta kitu ki nongwan sah delegate ha kani ka chnong jong ngi, na ka bynta katu ka ar sngi ha ka 17 bad ka 18 tarik. Te tang kumta hi, khublei shibun.